jong ka election jong ka juk spah snem 21. Kin kren ha ka social media, la kumba ki tip lut, ki nang lut, bad tang ma ki kiba don hok ban pynshai ïa ka One Shillong Parliamentary Seat. Ngan ong ïa phi, ka por ka la dei ïa ki nongshong shnong jong kane ka constituency baroh kawei ba phin leit wad ïa ka jingtip kaba thikna shuwa ban shah pynbieit ha kane ka mraw kaba ngi khot ka mobile phone. Nga kwah ban ong bad pynshai ïa phi hangne ba kumba phi la ïohi ba nga ïeng ha assembly la bun snem mynta, ngan rah ïa ki issues jong ka jylla ka jong ngi shatei sha Parliament bad ngan ïada ïa kine. Ngan rah ïa ki issues bad ngan pynim ïa ka ktien ka jinglong jingman bad ïa ka jaitbynriew Khasi baroh kawei. Ngan rah ïa ka issue ba ngi kum ka jylla ngin ym shah